Samla Ïaphilarisa khongbu berangkat nyos nam karta ibrei uwei na pedang kilai ngut ki samla pule jong kasinot higher secondary school Shillong iblapoi shika top 20 haka result SSLC bam tau snam ila kentu ikui pat ki para samla bakim dei banting laki wan kijing kijing tanju bat banom kerandin henrei ban kan mau Nyngkong shwa U Blei bat ban trei shitom khna man yo ka jingjop ha kijing pule te kawe bang ako ban ong te ndai kumba ang iparlak nga hi WhatsApp tiang ya ka bo be hakajing duai U Blei bo shwa U Blei hakhmat ki te fin salakin te galong ba fide ban trei shitom nala de hi fide ban bo be kajing duai de ban trei shitom khnang ba fila ban kunjo yo to ka thang ba fin kiu fin ra e ka nam ka buram jong i mei pa ne jong ka school jong ki no hikai te mdi ban tiang la ne ban sap tiang ndrei le ka ba fila ndrei barok ka shong ha U Blei hi hidan ki ba ai man siam ru yanga kum ki no hikai khamtam e mei pa jong ai bala yu yanga te bon sian ki ang be ba le tip singi shwa kata te kalong yu ken barok ka ba fi yu ngin support be fi te fide ban you can fide ban long strong willed adian fide ban trei shitom hinala de ba fin la ken ban kunjo eta ka thang Nyngkong ngakwa ban aingo U Blei ba ngala yo ki yakani ka family bala support ba yang ki no hikai khamtam ki bala yarap yang hakani ka hakini ki por banang long school khamtam le hakani ka por ba long kum ne ki la trei shitom ba ling ba kini ki online classes kin ban yarap yang